Kajing siya menta jengki kena bat kajing yalam jengki kimi kipai ki kunlong haki por bodon kajing yalang yalap election kala penlong ya kawai keseng ban bu no da kajing tho sa ka office jong ka deputy commissioner ka East Castle district ka kong RM kurba bat harangkat kani kajing tho la ai nuksaru leng ba kawai kajing ja ka bangila ban kado ba kadai kajing ja ka barang sudap jasian ha ka por ba kadon ka election haso yong constituency kani keseng ka balalik bu da kajing tho kadai keseng kisamla ka henyo trap youth council HYC ka ban so yong circle bat ka shithi ka bakibu kadai halo ka nongrem ban numsha ki khnaret khamtam ki badang khatsau snam shapo ban yeshimanta hak jingya lap election nakaliang president katay keseng uba Morning Star Shabong habakren sekilar pathai khubor lapan pau ya ka jingso kia halo ka jingpron kam ki seng sain perthai kikme ki kpada ki khnaret haki kam election hadu bakalaon ra ya ka jingja ka basungsi lani ka jingmensaw nalor ka taw lakren ru halo ka shithi balatho do chairperson ka National Commission for Protection of Child Rights NCPCR bat kumju nakaliang election commission kabla patha ikseng sain perthai ba kimdei ban penon kam da ki khna khamtam ki tu ki padang hapo ka khatsau snam ha ka jing yalap election de kai ka bangi sokya do tata kalong ba ka jing penon kam jong ki political party dan ne ka jing penon kam jong ki kimi ki pa dan ne ki balasan ya khinaret ha election iba kawara kai ka jing ja ka ba susi ado tata balai ka ong kumta teng khinaret haka jing siat somsit ag election teng siat janran kali teng siat lembuk lagi bahe kawan ka jing skusi bat kawan ka jing mensau nak kata kadaw nakaliang jongi ni sngopya adu kata ya ne ka benta kengilawan ban kendu di komisioner benta kaski banyakan ban bu ka jing tho ba ipeni inyakan habai dei bat ka election commission ba inyakan ba yakinaret dei ban dei ban sya bakin sebenta hakikam election kamtam hagi rally dan kino ki meeting kami dei bat kam election te balai ni pensong nurem ya kata kacing ujor kalong ba halor ka sithi jong ka National Commission for Protection of Child Rights kana ka sithi kabala issue kabala tho do chairperson house nam arhajar khanyo kala tho sya ka election commission ba ya ki khna ret kamtam ki khna ki ba hapo khat house nam dei ban ailat bakin cimenta election kam election la dei rally ada ka meeting election dan dari kino ki benta kami dei kam election kata ka dei ka we ya sakwai pat ka benta ka ba ngi pensong nong rem ka dei halor ka sithi ka ba nakaliang ka election commission kala pha sa ki baro ki political party sa baro ki chief secretary jong ki jalaba phera bar kumjuru sa baro ki chief electoral officer jong ki district jong ki jalaba phera bakala bu da ka jing betha ba dei ban pendon kam ya ki kharit ha ka kam election